Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka dorbar shnong potgro kala penremjur ya uba spek simle bat ubyang sing son simle bila syak keno bakidon kti ban temu penyap bat dung dakatari na shadam ya usamla markoni thongni President KSU Ranikor Circle Ubaderu Chairman ka VWSC hakapor bakadang don kajing pentre shispa sngi ban shnai ka public toilet hakashnong potgro Maharams Imship Ranikor Civil Subdivision Southwest Khasils District Nakaliang uba Shibarlan yau pnyau Menteri Shnong Potgro habakren Shakilat Pathai Kubor ula pendrem jore ke jingle Riu Klau jong kitiki arngut ki bala thmu ban shim ke jing im jong samla markoni thongni bat kila dawaru niki bor jong ka an baki de ban kem bat ban pinchtom yaki shu ule thuru bakate ke jingja kala ja ka khat khandai tarik jelio arja arpun riu hakapor kumba khat ar shteng e minsngi hakapor badang don ke jing pentre shispa sngi Hendai kensan arngut ki brio ki lawan da ka thok but Maria Hyar ki lakendrop ye chairman jong ka VWSC but dong da katari na shadam but donbok baki pat ba ki layo ban tano hakaba utei uba sha dong ulalait na ka jingya but men saujur kat ba uwei pat uba ket bor lang lingkhoi ulam saw mulumala na mar ka jing sha adat na kakti hakabe de bakati ki jingja ki pulit ki la kemno ikiti ki arngut but ki la register ru ya ka case Te ngang ada Menteri Senong yang Senong Potgro berhab apa ka Imam Maharam Sisip te hakani kapor ba Menteri Senong alor ketu ka jingjia haka kat kendai tarik jong ubenai diliu arjar punriu kapor kumba khat arsiteng ka jingwan jong kitu ki angut ki breu wan Bandung dakawat ya uwei Beliau jongka senong jongi, ubalong charman jongka BWC, di kum kasenong hi barok kawe, kapan rem jor halor kane kajingle ruklau jongki itu ki arngut ki beliau, namar hakapor baki wan ban persyang ban dungyap i ubriuru kadeh hakapor bangi tre senong, ni tre pajba, ha kane hi kajaka, namar ka kadeh kajing tre public toilet. Hang ni ha kajaka di ka jingle jongki di kum ka senong ka thau hi borok kawe ka paremjur na banta jong ka jingle jongki di kajaka ru ka ba ki hile ya ketu ka kam ka de hang ne ha ka jingking ha ka por ba bidang yak le simen di sudon bok ba ka klempoi hadu uput ban yabreu namar ka jingdon jongki pajba di kilaya bat na banta kajung knu kajung ki te tang kata na banta ka jing penpau kajanga kum ka jing penrem na banta jong ki ya kajing le ru klau jong tu ki brio to ka ketu kajing ja nomor ni ya ka kam bangi sedang bantre ya karne ka jing tre senong kajungi kade ha kapor rasteng e kitu step te ya kajing tre kajungi te kajingwan khang kajingwan thombor kajung kipat kadeh kapor kratsteng te kata kajingwan kajongki hamar baki wan dakabat no wan dakabat te marsen hiar na kabat te ki suwan kendrup bet ya charman juga BWC bakerteng markuni te kata hakapor baki kendrup te we wan tang dakakti sudah but we nadin pade ura kapla tika pelakung te hakpor ba ulah kendrup uta we uba dakakti sudah te uta we pat nadin ya kakti utep ya po kapla te hak ta kapori ulah se kawat te namar bakila kendrup kumtu rengkat te ki badon hang turu ki klemle ki klemla banle namar kisuwan bet kutohi andre namar hamar bayu iba ulase uta uwe naden dakawat ki utahi ki itu ki badon hang tu ki lebat no ti ula yo Bandung na ya markoni thuni na ka sadem henre ka jingyo klem mensaujur ka jong kadetang namar baka jingla jong ki pajba baki layo ban yadano takapor ki henre lada omdon ki pajba akto kapor ban tan ya
ya u markuni bat ya tahun ya kita ki Badung si ni ngaterai ba tau bru u markuni ru la koi wat saka jingyap ru lada pindon kita ki pajba senong te hadin katu tangkum tohi ki pajba senong paro faj kilawan ban nak benta ban yale ya kata ka jingwan temu peniap ka jongki bat tohi tang si pangru nila pun no ya ki kulit napok karan to hadin kumto ba melawan ki kulit ke kala long no ka jing dejai taka jingya kumar tu na menta jong kini ki bawan kumar senong bat ya kata ka kam bangi ya tre bandu slap te hadin balawan ki kulit ki layok ban pendat ya kata ka tre kapor bangi du slap ya ka publik tela nakaliang jongi kum ki nong sing senong te ngila donru ya ka jing ya keren ya sutu jimut te dawa ba ki bor jong ka an Kidai ban simtia halor kane rakam namar kadai rakam kawa siap lak ban long kawa susi namar kalak ban kilakmu ya kajing sim ya kajing im jong bril te namar kata te kibor jong an song bah ban simtia na banta jong katu kajing dia we u spek imle bat par de u biang sing son imle kita nakabenta kajing penpau ya kajing penrem kajonga Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang MIT University Meghalaya man kasni kalong kajing stang bathuma ki jingikai bapura katkom kajok kabamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jingikai kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong but ki galalong ka jingshisha MIT University Meghalaya kajingya lenti kabastang syakalawai bacok